Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Office District Social Welfare Officer dekat Jaka Trei lang bak ke District Sankap Hub for Empowerment of Women is Kasihul District. Haka arp kendai trik lalingkot aracara posan ke Pynsngewthuh ba Halor ki an Kiba Ïada yaki Kynthei hagi Jaka Trei belatip kum ka Sexual Harassment of Women at Workplace Prevention Prohibition and Redressal Act aracara khatlai. Haga diga jing pensyai ba iya kanigaan kablalong halai umkra Police Point Shillong la jingkran nak Executive Board Member jangka reach Shillong Ministry ke kong Candida Karsentil bagi nong mikmat nak District Legal Services Authority. Pilaban ke lima, kung kita kijing syat hombor kita pilaban ujon ne pilaban komplain. Tigi ngan IP ginuksa, kung kijat jing syat hombor mo pilaban identify, balada pidon menu kilese ki paralok ki jongfi, lani mo fi shimet pilaban ban shem hakata ka jaka haka jing Trei ka jongfi. Begini jadi kita ki examples kung kita ki example jing hombor bersya ya fi Kynthei. Kaning bening kong galong lada pi syubuk hak Jaka Trei ke jong pi syak kren ketien haki daki ketien kren sleng lani ki ketien klem akor lani ki ketien ki ba pi sotho baka kta ya ta jing long Kynthei ke jong fi kalaban long baki kren makmat ya fi lani kalaban long ba pi syak kren ling baka phone ro compare ti kata ro long ka jing thombor ti le se kalaban long ki comments ko pi yo mo syapang kata ka rukom riam ke jong fi lani syapang ka met ka phat ka jong fi lani syapang ka rukom yai ka rukom yang ka jong fi kani ru kadi ka wei ka long ka rukom jong ka jing thombor yang ni ki Kynthei tile se laban don mo kinu ha ki Jaka Trei ki jong fi ki ba jubor justi ki phai fi ba fin pe ki ni ki films ki ba klemakor lani phila ba fin lani ki phai ki message ki ba long klemakor le se ki don ki ba le se ki ya thok khana thok ne ki bin bana khana lam leri e syapang jong fi syapang ka long yang long pi kataru ka de ka jing thombor pat kadon pat pi ki Kynthei phila ban yo jing ya darling ba ka ni ka an la da don la da ka ta kum kita ki ja ha ka jing em ka jong fi ha pa ngingat ha long ka jing e ka ni shem shi jing shi tom ha ba ni wat pat e long ki lat ban yo ka jing ya rap ki lat ban yo ki jing ya da haba pi tip you know la ni mo fi don ha breng kata ka jing thombor pila ban le chaka office jong ka deputy commissioner ban le complain pila ban le chaki block ki don ki block ki prepare pila ban complain to ki block development officers ti ka de ban de ha bo lai banai jong kata ka jing sha thombor ka jong fi kam de ban palat lat le si kala ban ni pila ban ap hadu jing shi snem mo pi dan le si kata ka jing social ba pin mi shkman le hadap haba pile complain pat hadin shi snem ka kata ka jing ka complain jong fi kam shong dor shu ken hapo ha khamat ka an dei ti phia wat kan mau haba pi complain haba fi mut ban le complain ka jong fi ka de ban dei hapo lai banai jong kata ka jing sha thombor ka jong fi pat haba fi le complain lu patai shai ha shpa kata ka jing thombor ba pila ngat haka jing long den yang ka jong fi da pila le ba pin ai sabat ki sakhi ki satar kan khambha shu ya pi ti hab lada kata haba pi complain lu pi ban tho shai bha le si lada pi nang ban tho ya lam ni noi breu pha hai noi par lok ni bha yi bha sem bi jong fi ban nang ban wan dor ya kata ka jing tho ka jong fi ka complain ka jong fi ti ka jing tok ket hab dan la kada ka complain pi jong fi ka la police ki shakani ka local complaints committee ka jing tok ket kan nong lai benai but hapo lai benai kani ka complaint committee kan ai kata ka kan ai kata ki rai ki jongka but kan kani ka rai jong ka complaints committee ru kan nong ka ba bia ka ba ha kan nong ka kam de ka ba ya sha siang no namar ba shua ba complaints committee kan ai ka rai ka jong ki ru kan khat lang yung taw nong sha u jor ru bon wan chmat ba kan li ru no ta ru nong taw nong sha u jor ru la ka long ka ba de na ka ba de ta ki jing sha u jor persya ya u ba yo snow ling ba kani ka jing ka awareness ba mi ai kani ka si ba film de ban don ganu ka jing social ting ban report la da pi don ha ganu ka jing thombor let's say laban don na fi ba fi tho yo no ki parlok ki jong fi na ya ki bhayen ki bhasem ki jong fi ba pi tip shai ba ki don ba ki la let's say ki la ya tho ya fi ba ki don ba ki sha thom ba ki don ha jing thombor
Tipin seluruh yaki bakin wan syakmat ban report dai. Man bon nangi Kynthei mo ngim nuat bangin report na Malaysia ngi sole rai. Bon nangi ngi sono yo ngi dangi report ngin do no ikakam kejam kejongi ne ngi la ban syakren ben mo ki para ya Trei lang. Sapa jong ka jela ka jong ni hati Rajasthan na ong ba kawi ka beriu bakateng ka Visakha ka lasya patbor hakapor pa hakaja Trei ka jong ka lasya gangrip mud ka jing sya patbor tam di syutang tuway ubri unri bakun mud ki shenrang beriu ki labat bor ya ka hakapor bakadang yele ban yarap mui nakabenta jong ki para Kynthei jadi hak di nak kata daw ba ka Supreme Court di makalayo ya kani ka la thag ya ka sarkar ba ka di bantau kuwi kaan kapagkerpang na kabenta jong ki Kynthei man ay ka Ïada ki haki Jaka Trei ki jong ki knang ba kanong kadkandan ka jin songsngan na kabenta jong ki Kynthei Tiha po jong kanikaan kung bala batay da I kung kasintiyo mene ila batay kundi at hang jong kanika an Wash Act kabangi jutip kaphay ka tikat kung ka jong batay jong ka Supreme Court naong ba kaya kanikaan ken subo menta lada la complain ya ka hapo kiniki internal local committee Ngilang subo la dapim hun la balik appeal ya ka tapos ka appeal la balik sa high court mo di nangta subo la da pim suhun nila bandan kiladan kijingja cases ba kila po sa Supreme Court ba kidan kijai case kiba dan kajing syak siliang hati tu committee tikai kiba pila aban le apa jo kapor simultaneously pila aban ai ru ka police report la ban di file iki FIR ki mat ki pulit pada nalor bala pengat ya pi hapo jong kanika Wash Act kan ya ren kat lu bat ki an ki kendon ki ba don hapo ka BNS mo matang iti be ka kum ka papia nyai sanhita act katu ko bangi ong ka IPC miswa ka Indian Penal Code tikinya ya lang ba ki kendon an ki ba don hapo jong katukaan Kapor kaladay bapinjit yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Kynthei Hills Autonomous District Council. Ayu kinle lada ki job ke ei ka thong ka bakidon ki ei kiman ki bakong san ki bakibu akman kita ki de ki jingkeli ki bafidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jongpi ha ka arpuwai tarik urumpang arajar arpsa. Baik ya ka program markman bat ki kertong